Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka dorbar shnong umlengka rengkat ka umlengka Sport and Cultural Club bat ka seng samla shnong umlengka kila perlong ya ka program pediang buram ya ki arngut ki kon samla hadin bagi lawan pai nari Turkiye naga jinglek ban yashim menta ha ka 43rd World Arm Wrestling Championship la pensyong kun syong sbai ya jing pediang buram ya gini ki arngut kata ikong Angel Mary Milimum Long kun seim naga shnong umlengka ibalayo khor ya ka takma mong bat I recommend lang syabong naga shnong nong umlong ki balong na pedeng ki khandai ngut ki nong syong shnong jong jela ki balawan pai na gajing yakop ya khun kti ka parthai hagarukom ka ba ipo ipim Kapur nga keren kani kapur nakalian ka dorbar snong sport club kasek samla kong Angel kani ke program jungi ka belengkot ka berit angni ka ditang jing pediang purum mipi Henry ka jing penbet jungi na ta kawai per ka program bangin le burum kerpang mipi pat ngin sabu hakini ki banai ki banwan ti kata ka di ka jing penbet jungi nakalian ka dorbar snong ti ka trai pin num sngo e kani nomor ba kani ka jing wanra jungfi ya kanam ko burom ya ka snong jungi hagane ka por barakane ka khlemat kadai ka sin ka bani kong tam apo ka snong jungi bopinora yuni so jung jok kham tam e bopinjok bopinora ya kani ka burom ya ka ri ya ka jella jungi ba kham tam e ka snong ba jungi te hagane ka por ngin nong slam shu te ngan chiu ifi khindiat idon ni tip bakasnong jongi kalong kasnong ka bahe ka bala yar ka bagajing bun breu ka ngila poi la jan siki deki phojar ki long yeng long sem jongi kila don kumba arhajar duna ki hausul mong yong ki yeng sem jongi snong te kajing don jong ki pai nong song snong hangne kapen long ya kasnong jongi ka ba kabor pelong saya kasnong kaba perkhat ya kata kabaha kamiat ka imlang kasalang namar balai kum kinong kit kam snong ni ai ka jing khublai ya kinong song snong berkhoi kham tam me kumi kini ki bonra burom ya kasnong ngamla banong tangi jong Angel hangni kidon ki khna ajungi ki bala don shabar jong ki jilla bofer hangni pori India jungi ki ba QE ka don kata kasap kapong katalen ka ba ki klub kham tam e ka liang jong football kidon ki klub ki bahe hangni pori India jungi debon apreng jong ki tep ya kata bar kumju ru habidi ba jing nang jing start ki education ru ki bon ki khna jungi na po ani ka snong ki bran shabar ki bangamla bodot bani thu e karte ka ni ngapor tinga thai ki rang ba dong ki kam snong ki sakhi e kata par ju ka por ru ka snong ka bahe bayar ka paunam ru kum hakini ki singi nang yo snow ya ka jing
ya ka jingpau nam jong snong jungi habili bat karep karyang bat khamtam kari jingri tikani ka ding wei ke ba ka ki sarkar ni ki nong mi khmat badi ki officer hapo block hapo kani ki jilla jungi ki kren yangi ki nong ki kam snong habili ba ka jingpau nam jong kani ka snong ba ye jungi te kani ka jingwan jong phi ka thai kan don ka jing muntoi khamtam ka jing wanra ya kani ka burom khamtam naki riu kan thei khamtam ki badi ki riu slur sha jong ka snong ki ba klem thai la ni klem pensalia la klem penjaitu kanuksa jong kong angel kan de gawai ya phi ki riu kan thei ya phi ki long kami ki long kpa la se ba phin pha ki khon badi kai ki discipline juki la rai han onu ko banta ti khnang ba ki ba phi kai kan long ka jing mantoi namanta jongki kan long jing mantoi namanta ka yeng asam kan long jing mantoi bat ka burom hi ka snong borok kawai shwa naga napo ka niga state jongi bani simanta na dugi por ha ka jing khun khti na tai lami khmat ha ki national bat kumju ter da ka jing trai sitom jongi lapoi shiro ganiga shiro shagniga jing simanta jongi ganiga wall arm wrestling tikani kadi kaba nisithu khana ko dipi haba hau arhajar san arhajar hendriu habang idang form ya kawa ya kani ka Upper Shillong Armed Sports Association ladai wei ni ki riu kan thei ibawan shakhmat ibadon ni kamen sim ban don ni kani ka jing thumu bo bha jong i ban ni le kai kani ka jing khun khti ti dei wei ni ki samla rangba banjuk pori long keme iba lakit khia hadu kata daga jing thrang jing kwa jong i hadu bai layo khai yo new so jing job hadu ak perthai bro koi ti kata kadi bang situ yafi khndiat kum kan introduction habide bat ka jing thrang jong i ni long keme jong i kong Angel Mary William Kunsiem tar jong i balayarap kagaban penyo sponsor yang ini nai kubleru ya dorbar snong umlengka amsam lakoi perkhat ba kinle nga kumni dan pediang burom adukan ni nai kubleru ifi iwei kentai ba chenrang ba lom kami na baret bukum jo kublei sibuan Tengin pelong ke jengkap keti ke jam. Ini sentiu kan kadat ke jeng sokumen ke jeng buram ni kong Angel. Kita boleh sebut. Te hi ublei ulabu yang ki cai benriu halaka cong kasap. Halaka cong kasap, halaka cong katalen. Kidon kibanang panile football, kidon mele cricket, kidon melang panile halak cong ki sport. Henry ikong anjir daton kasap banile ban mikmat namta kasinong namta kan ka amrosling. Kena kijingle jong ini ka amrosling kalong umdei tang hastit na hari adai sabar jom kari baka jingile aru gane kadai borok ko perthai nagleng jungi kador persnong tham nagleng jonga nga ai ka borom ya i nga ai ka jesngu ya i namar ba i pendon kam hok yala ka chong kasap ka bau bleng labu pi namar ngi kisamla pi kisamla nakasnong ki petang he dan khe dang san penon kam ya kasap ko bau blei labu kuma penon kam ikong anjer kajing chop mentai ikong anjer hane ka amrasling ka bai wona le na po terki kam dei ka burom bai wara burom tangi kaying kasem yai kimi pa men para henry ilawan ra burom ru ya kari india barakowi ya kajela bro kawai
bat kham tam ya kasno umlaka baro kawe kata kabanga ngamla ban klet ban ai ka jing sungu ya ikong anjer tenang ni sakmat ru ikong anjer inang minot hakan ka sap ka baidon nang ba inang wara susu ya ka buram ya kasno bro kawe te khendiat na kaliang jong ka sports club sisa haki kam ki ba ngilayo bangnya kendu ketu ni por haki si por ba lalet ngilayo ban ya phliu chumot bi kong sibun bat ngilayo ban ya yarap iwe hak ba nungkong asmo ba ikong ila yarap lang nak banta ka jongi ba kum ka sports club ban ai ki kentir kentu kan pham de hak ba de ba kata nak kaliang sports club ru ka ai ka kentin ka kitbok kitweng nak banta ikong nak banta ya ka jing le kai ka jong ikong ha ka ba ki le yakun ha kini ki por ki baladep ha kini ki bana ki ba ladep ka balalong ya national level ni ladep banya yakendo badi nak le sports club ru ila ayo khandiat I jing jing rap ka banta jong I te kani ka bo ha kani ka por banta smo ba ka jing don ka jong ikong ka dika ai mesiem yangi ki khun samla bangin ya le kai ya ki hala ki jong kisap ma bangin ya pen I hala ki jong kisap langi day saki ki disiplin ki ba kumno ru hakni ka bantang so ba ikong idei kawe na ki long kami ki ba ilayalam ban pen I ya ka lenti ya jongi kum ki khon samla kum ki players bangin ya bangin kata ka jing ka ha kumno bangin mintin ya la ka jong ka jing ele ka jini kublai sibun kong nak banta kani kapor kana kabata kani kaburom ka jongpi bangilayo ban pediang akum kani kapor banta kalong ru ka lenti nak banta ki wei samlapan ke ban ya bot ya kadin jat ka jongpi sisa nadu ki por ki ba menswa pilatri sitom uniu dei kasngi ka ba pi khet yaw taw so jong ka jing thrang ka jongpi ha ki por ha ka jing jing le ka jongpi ka jing job ka jongpi kalong ka jing job hi jong snong hi baro ka wei te kubli sibun kong ya ka buram ke jong pi kalong ka nuksa na banta ke jong ni ki khun samla na thai kalong ba pipni nuksa yang iwe ki khun samla la dang idon ha kanu ka sap ni de ban pendon kam hok ya ka hadu bangin yo ya kana me jing job